Ha ke jingrakhi le niam Durga Puja ke bala penlong da kasaba janin Durga Puja Komiti Jowai ha ka mandir ke badan hayau musyang Jowai udaloi ke ilaka Jowai uba puramon kenjing ulalai bensaki lang ya kani ke jing le niam ha kani ke si na kaliang presiden ke komiti u Somitra Chakravarti ula priang buram bat ai kuble ya baro ki bawan sya kani ke jing le niam puja da ka bangai skam ba kani ke jing pendep niam kanwan ra ke jing teli bat buram mar kliang haba ajingkran hakani ke jingle niam uba puraman uloong bahkan omdon ke jingsuk klem ke jingtelang parabreu lani mani blai katnu ru nalor kata uloong ru babun sien kibriu ki banakani kathan ki perkhat bayakani ke jingle niam la pendep da ki bar cela hanrei deiban kenmau ba ke jingkai niam habaro kawai ke parthei ka hikai tang kawai kalenti kata kamensiem jeng kibriu dei kamensiem blai lem MG krealang para bro lada mani belai kat mani belai le nem ye bio ye ke suk oh to ai bun sin ne ki bro yong i de perkhat i wa ka di maduka to kwa penem ka mi ka de ki bro man non tribal hanrei ki jinga nya mi perthai ro ai ka gi wi do ni gruti wa i mesin yong i ki bro mani ke mesin yong belai ke jinga yong i ki bro to ke jin chikri ya kecing kha ya kecing grup yang ini melai lang rekam dustur kiriti ini yang gurkom UMKM pendewi kawa kaden do wa kecing gerkui to lembah ikam bahang ko ile bahai mole de mi hagobi kecing ngai yang ngai i de kejo mesin ko ya pendap kecing duna wa pembai kecing bakla ada emani ko ang ngluti ko wa kiwi don em kecing ngai la penyu ni mesin ko em kecing maya kemaya to roti yang ka jing embor ogi ka chan para bro kamen skemi ba ka jing pendep ya ka jing le niam yang ka maduka yang i wong snem wa kinon chikri niam nang yo ki ka bor me bor pha ko sai upya wa ki khon ki ngai ha ka ni ka jing pendep niam yo ka le ka ju ka jing kat khu ai nang biang nang bit nang roi nang par nang roi ki ki khani ka mai ki ji nang roi start active kham tam wo yo ki long yung ku wa chait ku khia ku e ku klan eu nang yi jo cho sam chibun ka jing suk nei benta ki jeng kam haperdi kam ki group im chibun jai ki kom im Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya